Te parlok na ai kublai ya phi sa chisin pat ha kane ka video baro kitu ki baju support yang ana kapor syakapor bat to saya don bok ba phiyo kamet ka pakot ka paklan ublai don kat bat phi ba phila ban kamai kaji yobla yosngi kublai sibon kublai syajar ngo ya philang baro te parlok phiyo i ya kajing im no kondong jangi sane kanu kajing trais tom hadu kata kata de na kata kan kadau nga ai jing mut ya kitu kham tam ya ki tu ki ba dang khna ki khun samla to dang ich neng ya la ki mi ki pa bat to da late school ba khnang ba philait na ka jing trai si tom ko manga lada phitam sneng lada village school tang chiteng por kata ka jing ba be hadin pinwan khnang ma philait na ka jing trai si tom ko manga to da late school ba late pule ba mo te tang kane kijing kapat junga syapi ki parlok kublai sibon kublai syajar ngo